narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar Hakaway na kiray badan kambha ka Supreme Court kalapha ika Election Commission ban pediang yak Aadhaar card kum kata ka identity proof haka jing penthamai ka voter roll haka jilla Bihar haka hukum bala penmi men haka ni ka singi ka baladep loong baka Aadhaar ka day ban pediang no yak kam kum kata ka ID ki bat heb voter da ka ba benrap ru bat kata ka EC loong ru ba amdan setia bakwa baka Election Commission ban kentup no yaki breu ki bawan rung jubor syapok kari bat badan kerteng ru haki electoral roll yakani karai la penmi khnang ban pensuk ekipai ba ban yale ya ka epic bat ru bakin la ru ban pendan kam hok ya kata ka jing thep vote jongki kumban syukudaw hangni ka Supreme Court haka sitarik jong ne bunai kala priang ya ka dorkhas jong ka Election Commission halor ka jing priang bat ka jing kentaj ru yakiba thep kerteng leng ba ka Special Intensive Revision SIR nakabenta ka Bihar Draft Rule haka ba ka bench bakli dau Justice Suryakant bat Joy Malia Bakchi kim penmi satya ya kano ka kendon ka Supreme Court kala syang bisha ru halor ki mukadama ba ujor ki seng sanhima ban penjen surno ya ka por ban thep kerteng lakumba artayo ai la pha ru ban le ya Bihar Legislative Services Authority BLSA ban thong ya ki muktiar nikita ki para legal volunteer ban yarap ya ki breo niki seng ban priang ni ban persya ya ki bat thep food kumju ro ban penbe ya ka jing bakla da ka bale online ha Bihar hadin balale ya ka Special Intensive Revision SIR la penhiar ya ka badan ki bat thep ha Bihar naka nyo point khandai klor ngut syaka nyo point arpusau klor ngut kita kinang thep vote